Nalum jing tep klong weu briu ya ka medyap banyo selfie batka. Weu samla bala buai ula syakam ha West Bengal haden ba ula klong ya ka medyap na ka jing tep bat selfie batka. Ong ka kubor jong ka India today. Katay ka jingja ka ba phla kala ja ha kontai ka badon ha East Medinipur district bat kala pen kendit ya kinong song shnong katay ka thain. Kat kom kitalong kubor laya tho ba katay ka medyap katay jong ka wei ka kantay trai shnong ka bala sha tep komba news nam men shwa. Laya tho ba teu samla ubala tip kerteng kom upra bahakar set udang selfie bat katay ka medyap hakaba ula syakam hakinong song shnong. Da ka jing bitar ya katay ka jing le kinong song shnong kila pensitom ben ya u shwa ba ki pulit kin poi ha katay ka jaka. Ka jing akan at kalami hapdeng kinong song shnong bat ki pulin haba ki officer kila persang ban simti yau teu samla. Kinong song shnong hakabasdang kila persang ban IT ya u hakakti jong ki pulit. Henry hapdeng jong kata kelas tang ban me ka jing kolmar. Bat ka jing long jing man kal nang jur shushu habala siat ye ki pulit. Laingut ki officer kila mensau hakatay ki jaga kan an. Hadin ar kanta ka jing kan an ki pulit kila la ban te lakam ya ka jing long jing man bat kila yo ban pelat im yo prab hakar ubala mensau jur hakipai bhor. Hadin kane lapan kit no ya u syakan thi sub district hospital banyo ya ka jing sumar. Nakate ka jaka lalap ya ki bilor kian kabala penlong ya ki bor penyat ban suba bau teu samla ula de kian hakapor bacia katei ka jing ja. Katalong kubor na ki pulit laya tho bau prab hakar menshwa ula trei hakawe ka hotel hakawe pat ka jala ndai ula do no ya ka kam namar ka jing di kian. Ndai ka jing thmu jung u banti ya katei ka medyam kampat syai bha bat ka jing toke kadang nyai sakman.